Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka St. John Bosco High Secondary School, Mawpat, Southwest Castles District, ha ka arpunyo terik urisau arhaja apusan kala Rakhe ya kasni kerpang jongki kemeki kpa, kabatip kum ka Parents Day celebration arhaja apusan. Kabadai halor kapang, parents love the greatest blessing. Kajing iet ki kemeki kpa, kajing kerku bakrau. Ha kaba uba renikten el tongkhar u MLA kathan ula longkumu kongsan mat uba commander shangplyang u president ka Hill Farmer Union kum u sembut kongsan haringkat da kajing dan lang u father Fraini Peter u principal u father Valerian Rio ki sister ki nohikai ki kemeki kpa bat ki khana school ha kane kasngi layo ro kajing pen ko buram me ki arngot ki nohikai ki blakan jo arfusan snem ha kajing shakri ka jongki kum ki nohikai ba ai kajing nang jing start ki khana kata yo babu Cornelius Marshra bat imes Ernestina Marwin layo ru ban pen pho pen pheng ya kane ka program dagi drama lingkot ki jing roy bat ki jing shat